Ya ro ya utrai. Ko himen ko para. Ngilapoi ya gasni baar jong ka jimpen kre jongi naga benda ka jing hit ka bakerpa. Kane kalong gasni baar jong obanai September. Bad ngilastang nadu laipo we tari ya kane ga jimpen kre. Kabamud kane kalong ka jimpen kre balai sni balai bad katari baar ban pen kre naga benda gasni ka Janka Maria Teisoti Kumjuru Yaka Jingaribale Yaka Maria Teisoti Baro Shibanai Ka Maria Janka Jingsosi But menin Gasni Ngalakata Yaka Jingmaya Baningkong Janka Neka Jingdawai Rosary Kenyu Teleki Jingsosi Janka Maria Teisoti $7 of Our Lady. But Mendagasni Ngankata Ya ka jingmaya baar, jingmaya baningkong, kalong ka jingya tulupa usemayon, but jingmaya baar, jimpet sha Egypt. Jimpet sha Egypt. Haba piusno ya kanekatin, jimpet sha Egypt, pidangkin mau. U Joseph pat ka Maria, kilarano ya u Jesu sha Egypt, banyada ya u na kakti jongu siem Herod. Namar umud ban penyam. Kan pule ya kaneka benda na ka gospel kanamba pindut na kams ngabutu. Hadukat no bakardor ya kaneka jindawai rosary namar kaneka long arta ya ka jimpuson ya ka ktino balai. Gospel jonga Matthews ka baar katlai hadu katsan. Yenda Kiristad kilami wangel utrai ula pau ha ka jing posinio ha u Joseph badula on ki shim yawu kullum bad ka kami jango bad ka pet shari eje bad to sa hangda hadu banganda on yepi u Herod u wad yawu kullum ban penya yawu kumda u Joseph ula ki joy ula shim yawu kullum bad ka kami jango bad shimit ula pet sha Egypt bad ula sa handa hadu ka jingya u Herod ko himmen ko para kane kalong ka jingmaya baar jong ka jing dawai rosary shaka kami jong ka jing sausi but kane ka batai shai ka down bale u Joseph bad ka Maria kila pet sha Egypt renka badu Jesu ka jing tumu ka wan kalong banyada yaw Jesu nakati jangu Herod namar ublehi ula persad hawu Joseph ba ude banyada no yaw kullung Jesu kane kalong ki inka se bayad renka badu bale baro ka jingim jongi kayad renka bad ka jim persad bad ka sur jangu bale Kamaria teisoti kalalang kaba mlenia ka sur jango bale bad habawu Joseph ulangong ya ka Maria haka shiteng senya pe utrai u bale ula ya ka ne ka kubo namar don ka jimma ya u kullum Jesu ni haban penkrum mendahi nangda ni haban late sha Egypt Katkum ka jimbata shapang ka jingjingai na Bethlehem sha Egypt kalong kumba shispa laipo ne saupo kilometer kindaipo mer na Bethlehem sha Egypt kashim katsaus ni eye banpoi sha Egypt na marha kata ka por omdon kali bad kini kilong ki baduk bad katkang ka jimbata jong kinong do bakoy ki ang u Joseph ulayat ki jan badu ula pa shong no ya ka Maria bad kullong Jesu halaru kada
Kada kalong kamrat kaba don ka dakashin barabot hakatino bele kalong ka dakashin jong ka jing jai. Ko himen ko bara haba u Joseph ula pinker ki ban pet rengkat bat ka Maria sa Egypt kalalong ka dakashin jong ki ingkasem kalong ka dakashin jong ki kimi ki pa ke ba yeshisha ya ki kolong banyada yaki naka jima. But kaya kaba ni haben snautu habang ipe yaka jinglong jong Maria teisoti. Maria teisoti kalong ka teisoti bashudep ka yavukulum kalalong kinna samla karit kasnem bada omdon mano ban yaram yaka hakata ka por Badlesing ilaban mudur hadin ke jimpin kuy ia kakila lese saupo sene sanbusngi pilaban mudur pi kibas ngap yanga hadukat no kata ka longgomi kamaria teisoti kala shem jinge ban petsha Egypt henre ka kongu ia ka saindur ke jongopele kala ban kili bale ko bele mekwa ban penkerki katne ngalak kongu neyam ya baro ka jimbata jome minda ine kullum jisu ulap iya ka jing ma bale em ko bale mela ban yada ya kullum namar melong bale une ude ukul jome bale pat me pimla mo ban yada ya kullum jisu da kumwai pa kadu kamaria kasngabja haba u Joseph ula kersiu ya kamaria teisoti dakaba on pay ngalayo I ya kajimpo sinio badu angal utrai ula wan pa penpau ya kane kubo ni haban pet nonangne kamaria kalam karanshi kendinru kala kongo pe nama kane kalong kakumi jongo bale kas nabutu yaka rukam le jongo bale kas nabutu yaka rukam peniai jongo bale haka jingem jonga kalas ngabutu yaka line of thinking jongo bale kala ban ngabutu bha nama barabot kala yai renkat badu bale hagene ka jing puson shapanga Maria teisoti ngala buru yaka title ban yai renkat bad ka Maria teisoti habang istang ban yai renkat bad ka Maria teisoti Nyinsa stang ban snabutu kumno ngide ban yai renka bad ubele kumno ngide ban yai renka badu jisu lada ngemlein ban yai renka bad ka Maria teisoti nyinsa laru ban yai renka badu jisu nama ka Maria teisoti kamshim la turuma kindiatru naga saindur ka jongo bele naga saindur ka jongo jisu kala kongu pe kokimen ko para uno ubru ukolai ban dia ka Maria teisoti uno ubru ukolai ban le burom ya ka Maria teisoti le rio bele ya ka Maria teisoti kindu poi be sha ujisu na ujisu sha uble upa bad kin sa dak ka borjo ngamen siam bakui kane kalonga jimmen doi ya ke brio bakoloi bani ya ka Maria teisoti kabamot lada ni kendai bani ya ka Maria teisoti lada ni kendai ban kongo ya ka surjo ngobale lemba ka Maria teisoti ni dan kendai ya ka jinga e kabangila banyo lemba ka jinga sai lem chonka teminda kane ka jimpet sha Egypt nitip ba kajlindi kalong kaba jingai kaladon ka jingdom jangka me kaladon ka jingshi ya ka rikenja kaladon kila bandon ki mrat kalau halindi yai jangki kila bandon ki klai ka don ki nonglote ha kilenti kila bandon ki jingku salai Bat ka jing angnut shapanga bamgadi haka rikenja hato kin biang ne yam yaka bamgadi kato kandap ne yam yaka bamgadi hato ki yo ne em hato kin yo jinga da ne em ya ukulungu jisu yo jia ukheret ulawan be da hal rukulai
Hato unlap iau kulung Jesu kidon bon jai ki jingang nur hang no kadon kane ke jingang nur ha ke kemi lese upa udang penkerki o jasa bakud udang penkerki udon bon keweipat henre ha ka Maria te so te kum ka kemi kadon halaka jong ka jingang nur penyada iau kulung Jesu ha ka jinglong brio jaga kahaban yale persya ya baro kum kini ki jinge hakama jongka haka jinglong brio jongka kahaban penbiang ya baro ki jingdon kam nanno kalayo ya ka bor ko himmen ko para ban penbiang ya kini baro kadena marba kamaria tesoti kalong kabashania telan ya ublay Kajing shania telan yang ubale kapelong ya kamaria teisoti banyoi ya kie baro bamdon hakama kala banyoi ya kie baro kaba ubale unsa penbiang nagabenda halindi kimdon neye hakakti lase ngashumudur haba ujaso pulawang kirkino lase kimpa dio lesha yeuru banti jingti kaporming hangno kadon ka yaw hangno kadon ka dukan kaba mud kila yai hat da kaba shim ya ka jikindi at bakidon baki kaba mud kishania halindi uble unsa penbiang halindi ujisu unsa penbiang kani kalong ka jingshania kaba pakka kaba ngide bandon kani kalong ka dur ka dar jang ka jingshania kaba jana hitam habangi paid habangi duai ya kane ka jingduai rosary habangi le rio belay bat ka maria teisoti kaye ka bangin sanang yomat kane kade bangiro ngin sanang banchania teli telan ngiro ngilong ki berio ngilong ki bado ngilong ki basno kotla ngilong ki basno kenja ngilong ki basno tolot ngilong ki bapang ki basitong ngilong ki berio badan bon ki jingdona kamaria teisoti kalong ka bajanai kine ki jinge baro kim shimla wanshaka namar ka jinke instinct jonga ne ka jinke instinct jonga joseph kine henry kine baro kilong ka jing penda pya ka sign dur ka jongo bale ha ka jingim jongi pat bon ki jingchia ki wanjia omde na marba ubale wala pinwandur henry de na mar ka jinkala jongi de na mar ka jingles ting jongi de na mar ka jingtolot jongi ni bon sin ya kendo ke jinge ha ka jingim jongi henry maria teisoti padu joseph kilong ki bakko ngol ender yautrai what happened ki jingkongo jongi what happened ki jingshania jongi ki parte kya bania kendo jinge lese ka maria kala lese muddu mendangi yaidlendi haba po egypt hangno ngin leisa hangno don kayin hatongi nang sautu ya ka tin bakren hangno don ka kaspa don bon ke jingan nod haki henry ka maria teisoti kala komu kala snapja ke jing snapjar janga maria teisoti kalong ka jing pidiang pura ya ka sain dur ka jongo bale ha ka jingim ko himen ko para lada nikoloi bankot bat kerpad ya ka maria teisoti banyarap yagi kansa hikai yangiru hapadeng bon jai ki jinge kumno ban penya ya ka jingim ya ka yingase ka maria teisoti kala penkalla ya ka jimbam biang ya ka jimbam suk shaka jingsuk jimbam biang shaka jingsno biang leseng ilaban no don bon ke jingwit bon ke jinge henry habakala shania ya jisu habakala shania ya uble baro kita ki jingwit baro kita ki jingsno wit baro kita ki jingtot ka kala long ka jingkur ko ha ka jingim ka jongka haba maria teisoti kadon ha ka jingim jongi kan pen kala ya ka jingsno wit jongi ka jing tot jongi ya ka jing talot jongi sha ka jing jop
Ya ka jing snow bam biang jongi shaka jing snow biang. Ya ka jing bam suk jongi shaka jing suk. Ya ka jing snow si jongi shaka jing komen. Dena kata ka daw ko himmen ko para. Ni de bandon kata ka jingi de ka bakarpang shaka Maria tesoti. Nama katsha bangilay ngin lab jing suk. Namar kane kalong kami kane kalong ka kende bala kurku bala lap ya ka jingjap katchaba ka pai haka jingsno tilli jonga haka jingaiti tilli tillan jonga kala lap ya ki dakishin jonga jingjap haka Maria tesoti kadon ki dakishin jonga jingjap sudah jingkamen sudah But lada ngilaban yasnot tilang batka haka jingim jongi kum shing shisem ngin salong kiba seiso haka jingim kane kadeka jingmut jonga jimpet jonga Maria bad Joseph bad kulungu Jesu sha Egypt tenteng ngi haban pet ya pet im naki jing seniyo bale kila pet sha Egypt nama ha Bethlehem kaladon ka jing seniyo ka Bethlehem kia kendo ya ke jima ha Bethlehem ke ladon ki kam sniu bana ke jing seniu ha ke jima kila pet ya pet im bale kila le banyata ya kullung jisu ko himmen ko para ko longo me longo pa pidon kam banyata ya ki kullung jompi pidon kam ban ya ki kullung jompi Pide ben traishitam ben yadai ke kulong jompi. Nadu kakpo. Hadu bakinda he latsan. Pide ben yai. Pide ben buddhi ye ki kon. Kumno pila ben buddhi. Lempa ka jingyarap jangga Maria tesuti. Pide ben pinhe pinsan ye ki kon jompi. Daka jingi. Kumbale maki. Haba piyui dan jimma ye ki kulong. Haba piyui badan jimma ye ki kinna. Tolong bakaloi ban yadayaki tolong bakaloi ban pelud ya ka por jobi tolong bakaloi ban pin lud ya ka bor met jobi por mitne por sni buon ge long me long pa pile ya kane habadon ge jing shitam pirai ke kulung pirai ke kun che hospital habadon ge jimpang jing shitam pi pet mi ban risuma piru piaserin bat ka jingle chonga Maria Kai kawe kabapiduna pimbat lese I ya ka Maria tesuti kumba ngideben I. Tolomba koloi banyada yaki gasem. Tolomba koloi banyada yaki jingim chengkive. Tolomba koloi ban kongu ya ka sur chengobele kumba ka Maria tesuti kalale. But kan salong ka kemijung kan salong ka nongeda chung kan salong ka nongya sai chungi man ka por ha ka chingim chung induai. Ko Maria tesuti Ni eat yepa. Ni burong yepa. But ni ko abandon but pa barabor. Namar. Palonga kemi jongi bay. Talonga kemi jongi inga sem jongi. Talonga kemi jongi kon jongi. Talonga kemi jongi kon ki batam snem jongi. Talonga kemi jonga balang baroka way. Bangindup le ribale. Kerko kardoru ya baro ki kon ki bakendai iya ka jingle ribale ya ka Maria. Ay bakinang manpai. Shaka ne ka jingi jonga Maria tesuti. Ublay badon bor barang kuya. Uppa badokon bado mensiem bakoy. Amen.